khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingduk kan ym lah ban khang lynti haba u khynnah u long uba stad ha ka jingpule. Namar kane ka la plie lad ïa u Kevin Strong Lawrynniang, uba la wan ha khmat duh ha ka thup ki 20 ngut ki khynnah skul kiba wan shakhmat ha ka exam Secondary School Leaving Certificate, SSLC 2021, ba la pynïaid da ka MBOSE kaba dang shu pynbna shen. U Kevin Strong Lawrynniang u dei ba wan top 20 na Saint Anthony's Higher Secondary School, Mairang, kaba don ha Pyndenumïong kaba hap ha West Khasi Hills District. Um don lad shuh ban pdeng ïa ka jingpule ba shajrong namar ka jingban ka jingduk. Hynrei kane ka la plie lad ïa u da ka jingïarap ki phadar na Shillong ban phah pule saian ha Saint Anthony's Higher Secondary School, Shillong, ryngkat ka jingbahkhlieh ban ai ïa ka jaka sah ruh. Wat la kiwei ki para khynnah ki ïalehkmen namar ka jingpass bha ha ka exam SSLC ne Matric ba dang shu pynbna ha ka 5 tarik mynta u bnai Nailar 2021. Hynrei u Kevin Strong u shong marwei ha ïing bad la ki kmie ki kpa namar u ïoh ïa ka jingpang COVID-19. Hynrei u dang shu lait na ka jingshah set slung ha la ïing ha ka 13 tarik mynta hi u bnai. Kumta u Nongsaiñ Hima na Shillong u la hiar sha Mairang ban ïakynduh kyrpang ïa u Kevin, ban ïakynduh ïa u Kevin Strong, ban ai khublei kyrpang bad ban ïakynduh ïa ki kmie ki kpa ha ïing sah jong u ha Pyndenumïong, ha ka jingdon lang u Sordar kane ka shnong u Bah Bernard Syiemiong. Kyrteng i Kevin Strong Lawrynniang. Katno snem to ida? Mynta 16. Nga sah hangne ha shnong Pyndenumïong, Mairang. Ha ka jingshisha te ngam buh mo kata thong ban poi haduh kata ka kyrdan. Hynrei na ka liang jong nga te nga khreh beit naduh mynsiem te ha ka jingshisha ka thong te ka dei beit tang ban ïoh distinction ha baroh ki subject tang kata nga la hun, hynrei ka dei pat ka jingkyrkhu jong U Blei ba nga poi haduh kane ka kyrdan. Naduh dang rit phi leit skul haei? Nga sdang leit skul naduh ba nga nang ban thoh ïa u ABCD nga leit beit ha Saint Thomas Higher Secondary School. Katno ngut ki wan top 20 bad phi? Oh, ar ngut. Bad kata ki don kiba wan top 20? Hooid, bun. Ha por ba phi ïoh ïa ka result, phi ïoh ïa ka COVID. Hooid. Batai khyndiat shaphang ka story ko ba phi ïoh COVID, kumno phi poi haduh phin ïoh ïa COVID? Nga don katu ka jingbiong khlieh, hynrei ngam don ka jingshit jingsukriat pat. Te bam ruh ngam lah shuh te nga la tlot. Te na ïing pat ki ong ban leit noh sha u doktor. Te la leit sha u doktor, la examine doktor ong ban test COVID. Te ynda la test COVID pat, mih positive. Don em ka jingsngew mo? Kiwei ki ïoh result ki wan pass ki ïakmen ki shad. Phi pat de phi wan kat ka top mo, phi khlem ïoh ïakmen lang bad ki paralok, don em ka jingsngew duhnong mo? Ngam da don ka haduh katta katta namar nga don ha ïing te nga don i mei i pa bad ka thong jong nga ban poi sha kane ka top ruh ka dei ban pynkmen i mei i pa mo. Te nga i ba i mei i pa la kmen te kata nga ruh nga la hun ka mynsiem. Te ki nonghikai ki ong kumno, ki ïoh ban wan hangne haba phi? Em, ki nonghikai te kim ïoh. Hynrei ki la phone, ki la ai khublei. Kumno phi khmih lynti ba baroh shi katta ki wan beit mo, kum dei na Mairang beit na Shillong ba wan pass. Te phi poi pyrkhat ba na nongkyndong ba kin wan kum kane ka kyrdan? Na skul jong ngi te ki la bun mo ba poi shata ka top te nga tip ba lada da ka jingïarap jong ki nonghikai, da kaba sngap ha ïa ka jingbatai jong ki nonghikai bad da kaba trei shitom naduh mynsiem, da kaba shaniah ha U Blei, lada ibit U Blei te poi beit sha kata ka thong, ym don ba lah ban khang. Te kumta, naduh nyngkong ngam da don than kata ka thong ban long ban buh haduh kata ka top mo, hynrei na la jong te kat la kat ïai te ngan trei beit naduh mynsiem te yn sa peit hangta mo. Katkum ka jingthoh exam jong nga te nga sngewthuh ba nga la kot haduh kata ka distinction. Hynrei ban poi shaduh kane ka thong te nga sngew ba ka dei sha ka jingkyrkhu jong U Blei. Te kiei ki mark ba heh ba rit duh? Ba rit duh ka dei tang ka English. Katno phi ïoh? 85. Te baroh ki poi katno? Spah, spah. Baroh, 97, 98, bad ar tylli 99. 99. Te khamtam kane ka por ba phi leh exam, mynshem snem ka don ka lockdown, ba phim ïoh. Phi ïoh long skul mynshem snem? Em, ngi ïoh sa kito ki bnai October kumta. Kata ruh tang khyndiat te ngi hap ïashong sha jngai. Kumta ba la bthah ka sorkar ba tang shi bynta na ka lai bynta. Te mynta kaei phi, haei phi leit skul, phi mut leit pule mynta? Da ka jingïarap jong ki Father na Seng Salesian te nga ïoh ban leit noh ha Saint Anthony. Shillong. Ha Shillong. Phi pule ïa u Shillong. Ngan leit science. Te kaei ka thong ka jong phi mynta namar ba phi la ïoh ïa kane ka kyrdan? Ka thong jong phi nangne shakhmat phi kwah ban long kum uei? Ïa kata te nga pyrkhat sani bha namar nga dang khynnah te ngam pat da ïar than kata ka jingpyrkhat ruh. Hynrei kaba mynta te nga kwah ban leh bha ïa ka class 12. Te phi ïathuh ïa ngi phi khreh kot kumba katno kynta ei shi sngi man ka sngi? Hapoh 5 kynta. Namar ba ki don ki khynnah kim tang ban wan, bun kiba fail ruh, don ruh kiba wan tang ban shu lait. Phi ba la wan ha kane ka kyrdan ba nyngkong, kumno phi poi, ha rukom ka dei ka jingstad jong khynnah ne ka dei ka jingstad jong ki nonghikai ne ka dei kumno, phi shu batai ïa ngi? Ka dei lang mo baroh, ban ong ba dei tang la khynnah ruh kam dei, te ban ong ba dei tang na ki nonghikai ruh kam dei. Ka dei ka jingïatreilang jong u khynnah bad u nonghikai, bad kawei ruh kaba donkam ka dei ka jingpanbor na U Blei. Te bad kawei ruh kaba donkam ka dei ban trei shitom la, phi hap ban trei shitom bad phi dei ban burom ïa ka por. Ka jingsngewduh nong ba phi la wan kat ha kyrdan ba nyngkong duh. Hynrei mynta phim ïoh ïakynduh ïa ki paralok, phim ïoh ïakynduh ïa ki nonghikai, phi leh da ka online class. Don te don ka jingkwah ïakynduh ban ai khublei ïa ki nonghikai khamtam ba ki la trei shitom. Hynrei ngin sa leh kumno mo, ka pyrthei ruh ka long kumne, hap hun la ka hun. Kiei ki jinglehkai ba phi sngewtynnat bha ha skul ne ha shnong ne? Ban don beit tang kata kawei ka jinglehkai ba sngewtynnat te kam don, hynrei da lehkai bad ki paralok, da lehkai football ruh nga leh, basketball ruh nga leh, hynrei kawei te ngam long uba tbit mo kita ki jinglehkai. Ka khubor jong nga ka long ba kane ka lynti sha ka thong lane ka lynti sha ka jingjop kam dei ka lynti kaba suk mo. Kin don bun ki jingpynkiang, ki shiah kiba thar, hynrei ngi hap ban long panbor na U Blei bad ngi dei ban trei shitom ruh na lade bad kawei kaba kongsan ka dei ka jingnang ban pyndonkam ïa ka por. Namar lada ngi nang ban pyndonkam ïa ka por naduh kaba sdang, ka long kaba suk hadien, hynrei lada ngi leh ynda la dier ka por te ka long kaba jynjar. Bad kawei ruh ka long na ki nonghikai. Khlem ki nonghikai te ym lah ban long leh tang la u khynnah, nga te nga ong beit ta namar ban shu phah khreh na la jong khlem don ki nonghikai te ka long kaei kaei ba jynjar. Bun ki, khamtam ha nongkyndong ki kmie ki kpa kim da sngewthuh than ïa ka jingstad. Teng teng ki da don ïoh shuti ki phah kam, phah trei. Phi lap kumno ïa lade pat ha ïing? Nga tip ba i mei i pa kim dei kiba dang kiba stad, hynrei ki tip pat kumno ban long, kim long kum kiwei ki kmie ki kpa ba ban shu phah bylla ne kumne kumtai. Bun beit ki long ai por beit ïa nga ban khreh kot namar ba ki kwah long ban ngan long briew man briew ha lashai lashisngi. Ka kyrteng jong nga ka dei Florentius na ka kur Wahlang. Kum kmie kpa phi ju poi pyrkhat ba u khun jong phi un poi ha kane ka kyrdan? Ka jingsngew jong ngi te baroh shi katta ka jingpyrkhat ngim don kum kata ka jingkyrmen ba un poi haduh kane ka kyrdan. Hynrei ngi pyrkhat ba un wan kham sha khmat namar ki nonghikai ruh ki ong ba leh bha, khreh kot bha, thoh bha, kane dei ka final exam. Te ngi pyrkhat ba un shu wan first division kumto kum ïoh lem. Te u lah ban ïoh distinction ki subject katto katne tylli. Kata hi ka thong, ym pyrkhat ban poi haduh kane ka rang mo. Te kaba mynta te ka long ba ka jingïarap lem na ka liang jong ka balang ki la ïa kyrshan na ka liang ki Lyngdoh na ka Shillong Saint Anthony's College. Te ma ki ki la ïarap lem, ma ki ki la kyrshan lem na bynta ka jingpule jong u khun ba nang pule kham shakhmat. Dang khynnah hooid ngi i ba u u kham pher na ki khynnah, hynrei um da pynlut ïa ka por ha kata ka jingleit shane shatai bad ngi i ba u khreh kot ruh u ju leh bha, u leh minot, um to khreh minot. Te bad ka jingshang shane shatai ruh u duna, te ka jingïalang paralok ruh um da sngewtynnat than. Katto katne ngut ki paralok kiba u ïa sngewtynnat kumta hi. Hynrei ngi ju sneng ju kraw ban lait ïa kiei baroh. Te bad ynda la kham heh, la kham ïoh te ngi i ba na skul ruh hi u la ju wan kham shakhmat. Te kata ka jingkyrmen ba ki nonghikai ruh wat ma ngi ki mei ki pa ruh ngi pyrkhat ban wan kham shakhmat. Ji ong leh bha, thoh bha, khreh kot bha, wat nym pynlut kai ka por kaba kordor tam mo. Kata ka jingsngew jong ngi. Kaei ka jingkwah jong phi ha ki por ba sa wan pat, kwah ban long aïu? Ko ngi kwah ban ïoh kita ki kyrdan kiba kham heh mo. Te hynrei na la jong pat ngim lah ban kyrshan. Te ngin leh kumno kein, ngin sa peit na ka jingkyrshan jong ki lyngdoh nangtei. Ynda dep klas 12 te shaei ba u don kata ka jingkwah jong u, ngin shu ong mynta hangne ruh, mynta u dang khyllung, u dang kham khynnah, te lashai la kham rangbah, la kham ïohi jngai, la kham shemphang ïa kiei baroh mo, ka la noh ka jinglong, ka jingmut ka pyrkhat. Nga dei Honda Lawriniang. Nga la sngewkmen, la sngew ïaroh mo U Blei ba la long kumno. Ngim pyrkhat mo ban u long haduh katno kein. Sngewkmen mo. Ïa por ba phi ïoh ïa ka result, phi shong ha ïing, phim shah ban mih ruh namar ba ngat containment hangne. Te phi don em ka jingsngew duhnong ba phim ïoh ban ïaleh kmen lang bad ki para khynnah, ki khun jong phi ne bad ki nonghikai ne para shnong para thaw? Ka don, ka don mo ka jingsngew ïa ba leh kumno ba dang sah ko, phi ha leh kmen hadien da la ïalait ong te. Namar teng teng ngi sha nongkyndong ki bun kiba la ïoh shuti ki shait phah kam ki mei ki pa, phah tong um. Teng teng ki kwah ban phah trei kam ha ïing. Phi pat phi lap kumno pat ïa lade? Kumno phi hikai khun la jong? Nga phah na nga phah ïa ki kam barit barit, tang kaba heh tang ngam phah re. Ang ba dei u khynnah ba khlaiñ baroh ruh te. Nga phah ïarap khyndiat khyndiat to, ïarap kaba la shuti to. Nga phah ïa ka kam, phah ïa ka kot, ba ong dei ban peit ïa ka kot, ka dang dei skul te pynbun kam mo. Dei ban peit ïa ka kot. Kaei ka jingkyntu pat jong phi ïa kiwei pat ki longïing? Jingkyntu ong ban ïa khreh kot bha, ban ïa peit nuksa lem mo, ban ïa poi ban sha ka thong. Ym dei ban pynlut kai ka por ban leh kai kam kai mo, dei ban ïa poi lem kein, ban ïa lem ïoh khait lem u sop syntu kumba long um dei ïa ka shnong ïa ka thaw ïa ka baroh ka. Ka shnong jong ngi te jingshisha ka la lait mynshisngi. Mynshisngi mo, mynsngi ba ar. Te kine pat ki dang lait mynnin, mynnin ka sngi. Te pynlait mynnin kein. Te baroh shi katto te ki bapli ki hap ïa sah beit ha ïing, shong ha ïing namar ba ki mo hap kohnguh ïa kata ka bor pynïaid jong ka sorkar mo. Kane ka containment ba leh kane ka ïing ym dei ba leh tang ïa ka shnong, ba ki leh na ka bor jong ka SDO Civil. Te mynnin ka sngi la pynlait na ka bynta jong ki. Te ki la ïa long, ki la ïa lah ban ïa leit shane shatai mynta. Hooid, kane ka skul ha jingshisha na ka por sha ka por ka shait pynmih hi kine ki khynnah kiba wan shakhmat mo. Ngi kynmaw ha u 2001 ruh u don uwei u khynnah nangne uba wan hi ha ka first and first. Tang ba ka long ba um dei na ka jaitbynriew Khasi jong ngi, um dei na ka jaitbynriew Assamese, wan skul, shong skul, u heh u san la kha shane. Khynnah u ïoh first and first ha u snem 2001. Hadien katu bad ki don ki khynnah jong ngi kiba la rung sha ka tribal list mo, tu por ka don ka top 10 bad ka tribal list, ki don ba ïoh tribal list kum Doctor Ignatius, nangta kitu ki jong Noel, ta ki bun kiwei kiwei khynnah kiba la ïoh. Dang mynshem snem ruh dang don hi ba rung ha kane ka top 20 kiba mih na kane ka skul Saint Thomas. Te mynta snem ngi sngew ba ka la long ka jingkmen kaba ym lah ban shu thaw. Namar ba la ïoh da u first and first na kane ka shnong ka jong ngi, kajuh u dei u para doh para snam ka jong ngi. Te nalor kata ki don arngut ki khynnah kiba la rung ha kane ka top 20, iwei i wan ha ka number 10, i Kevin i wan ha ka number 1. Te kynmaw tu ka miet ba mih result, tu ka sngi mih result, haduh mynmiet ruh ngim ïa thiah ïa dem shuh. Ngi ïa dap da ka jingkmen ha ka jong ki ïing sem, hynrei ban ïa kmen paidbah lehse ngim lah. Namar ka shnong jong ngi tu ka sngi ka don hapdeng ka containment, te hynrei kata ka jingkmen jong ngi pat ka long kaba ym lah ban batai namar ba ngi la kmen eh ba la ïoh ïa kane ka burom mo, ba une u khynnah jong ngi u la sei, u la long shisha ka jingtyngshaiñ ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi bad ha ka state hi baroh kawei.